Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 812 73730 Bun teligi karkhana bala penya de barjala MIDC Umyam. Kila sakhang tala hak dikhot jonga Federation of Khasi Jantia Angaro People. Halor konong rem bagla trei be an klem da yo ikikot kisla ki babiang nagi bor badai pet. Hak jingjurep ka senglala babun nagi barjala ki betrei MIDC Umyam. Kidai ki bomdon satya ikikot kisla ki babiang kum ke trading bat ke label license. Kapa kidai benyo na Khasi Hills Autonomous District Council. Hak jingakran biglat pathai kubor. General Secretary ke FKGGP North Khasi Hills District uba shanlang dingdo ulong baka jingkan rai kini karkhana kibadan ha MIDC Umyam kalong hadian baka sengkala yo jingtip bakimdan satya ki kot kisla ki babiang khamtam ki nong bela ki bawan nashabar jong jala कहीं तो फाइल में रखेगा ना लेकिन घर से इतने जाएगा ऑफिस का डॉक्यूमेंट तो जरा छुट्टी तो रखेगा ना उसको पेमेंट ऑफिस में फाइल नंबर उसका पास में नहीं है ना भेजो खोला तो अच्छा नहीं होगा Salapan ke? Salapan. Bagi wat nang ne ban jurep mentakas ki ya baro kini ki nduk ki factory hadu ki badai kini ki badai ki mill dai halor ka jing ya lap ni nak RTI jungi bangi RTI nam ta ka trading license bangi lap ba bun kini ki ba kini ki factory ki badan chane bun ki trading license jungi kila bun bikim don ki trading license ro bat abangi wat ha ba ya dai ba ka label license ro ilap ba ki pentrai hang ne klem da penekam hok ya label license kumba labu ya kini ki non tribal bikin le ya ka label license daya kan ni kono rem bangi ne kalyang kasang bangi wat ba ngilap ru bikin non trai kimdon ya kini ka police verification jongki non trai kanang mentiap kiti ki bawan trai chane ki lok kidi ki bru bakum no da kidi ki babahan ne de ki new nam bat sibun bangi lap hakine ki non trai teng perlong jakari tengan bawan trai hakine ki jakat trai ki ba nabar dan kalian jungi kasang isokya habang yo slow nabi yo jintip kum kini ki ki don hapok kaneka da ka bakiwan trai hakine ki factory lan ki suwan tang pelong gadika di tengan hakine ki jaka trai jungki bat yo snow ru lang ba ki nong trai ki bedai ki batrai ki khasi jungi ki bon trai hakine ki factory bun nakine ki factory ki ya nyon ki jong trai jungi ki penduk musim ki kanang ba makiken mi no nak jaka bi trai bikin thap no daki briu lojong pat hakatu ka jaka ba trai ki khasi kamut katakin thap mar lojong bade ki non tribal mensuang ngalai yo songkai ru badi wei kong iba trai hakan ka factory cement bat ilong ba tang ban be ki direct kimla ban be direct hanrei ban kini ya kakam jong ki khasi jongi ki swele da kabui santi jongki bakin penstom ki lana kin pressure ya kakam ki hadu ba ma iski ihap resign la jongna
ya kan ngin kalang seng ni beden la da dei hakikam ba ki khasi jengi kitrai na lane da dei hakanu kanu kaliang kabaya dei hakini ki factory ka ba dan hang ne ngini beden bai na kapor khanang ba kanum dan kan ka jikam penekam bakla nalor ka trading license hadu ki labor license hadu ya ki nong trai ki bawan na barjela bakin long bai ki banwan bai ka ba da kalenti ko kum ka kaan jeng kalabu ba naso ban ongru ya badai bapet na po ka district council kamtam bapet trading ngan suang bet ba ya u jong ka trade ma ba benang penongkam bahal ne ban pet benia ya kan ni ka ban ai kan ni trading lesson ne ban penongkam ki enforcement jong ka HDC ro